kubor ke bang ko abanai hagni kubor kalong hagabidi bat ke jingi pendek pot apengga jela Meghalaya bat ke jela Assam hadin ke jingwan yu keja ke jong u Himanta Biswa u bolong u chief minister jong ke Assam hakanong ba Shillong haka secretariat jong ke Meghalaya ban yang kedua yu chief minister jong ke jela Meghalaya nagadau ban yakren ban penbet ya uput usam haparenga kini ke akli ke jela nilai ui bagane kalapan kende yaki babon kibala kwa ban ino ban ya kata ke jinge penbit pot bahkan jalong no ha ki pot kisam saudong ya ke jela Meghalaya bat Assam kalong gaba sngoutnak lara onlak ban penbit no ya u ya kene ke jinge kaba jumi na kapor shakapor hage jaka kapot kenang bagi pai ba ki basong ki basa hage jaka kapot kinyo banim no ya ke jingem kaba sok bat bamat no ya ka shong sok ka shong sai rei ke jingkli ke bangin hapan kli menta kalong ka jinge penbait pot ka bakum no namar ngile i ba borok ngile kren ya kani ka benta ki seng perthai kilaya kren ya kani ka phang menta bat donru kibal ai jimut bagi de ben penkloy no bagi de ben pendep no ya kani ka jinge penbait bat kibal ai jimut ru ban penankam da kata ka policy ka baki ong ha ka tin pharing ka give and take policy ka bomot ka jinge ai ba ka jinge shim kliang ni ki jaka ki badan ha ki jaka khapot hapring kini ki atli ki jela kani kala pin chayong ngain bat ka pin sngo thamula yanga hi bani i ya kani ka jing terwa ya kata ka policy bani shim bani ai kliang haduk menta ngampat yo sngo ba kandon ka jing ya kentur pot jongi seki weipat ki benta bat kumju shaka jela Assam David ke jela Assam ka ba kentur shaki jaka ki jongi hangno kan mi kata ka jing ai ba ka jing shim kliang ladani ong ba kan David ka jing ai na kaliang ka jongi kum ka jela Meghalaya yaki jaka ki baka jela Assam kala kentur bakala to nyuma ga jeng kren kala banong da kumui pat hendrei banong bagandon ga jing ai baga jing shim kliang kalong ke bangim la ban pediang namar kamdon kanu ka jing kentur pot nakaliang jong ka jela Meghalaya tekumta kalong ga badon kami ngi pat ba bangin snotho ba kanu ka jing penbet kadai ke jinge penbet kapan penhun yangi kom ki try muluk ki try jaka namar ka julong ka jinglien ka rukom jongi kum ka jait benreo nadu ki por ki baminshwa ban kirki ban pendep no ya ganu ka kam klem da perkhat ya ka jinge ka banwan nam ta kilong din ki mandi ka nuksa ka bangla ba na hangne kalong ka jingkir ki palat jingi banyo ela ka jongga jela ta ka bangi kloy ban kudup ya ki parlok garo ban menjeru ya kata ka reservation policy kum baki kwa te ka ka ba mi nangta minta ngimat ya ka jinge ki kon samaji ki mat ya ka jinge ka yo kam yo jam namar ka jing penuit jong ni reception policy ki jingpuli haki benta ba pher bat ke jimbu ai bor jong ginong elam gijingi ki bamdon por ban pin scam ya kita ki mauput ki badan hasaudong ka jela ka jingi
bat kei ka bangi mat mentapat ka jing bat ka jing do ka ba kraw ka jing ikum ka jela ye ki jaga ki ba bon ba shikitan kapot wat mentaru kesni ile yo sno ya ka jing jubor jong ka sarkar Assam le baki pulit ki jongka ki bela jinrat lut ya kita ki electric pole belasi naka MPDCL but ki bala taktiru wat ya way na ki MDC jongane kadong ka thain ke jongi te kabukum no kata ka jinge penbit pol haba kini ki jingja ki yaija naga sin shaksi wat hadu kani ka clipman ka bangi denge krementa ki jing thombor ki jing lebor jong ka sarkar Assam te kumnu ken yin shania manta yauta u himanta beswa u chief minister jong ka Assam bagini penbet no yo port usam hapring gini ki atli ki jilla kalong ka badon kam na marka ta daw yiki nongelam ki jing ki badan ka bor ba kimdei banle kirki wala ka kam kala dawa ndai ngimdei banle kirki bat nga snow baladu himanta beswa ukloi ban ong ba nakaleng ga juu ba nakaleng ka Assam kanum shim watang shi inshiru ya ga jaka jong kam jila Mizoram balik kanum la along kumta ya ga jila Meghalaya kumjo kani kanong ga jingkli ka mamangi kum ki pai ba ngin hapan kali hakani ka por ka pamenta